ya kebangin ya pailang hakna janmet kadai siapang ka jingai bat kabenta jong ka jingai bangin ya pelai jingmut kadai siapang ka jingai de hapdeng ka jingai bat ka jingai ka jingai de hapdeng ka jingai bat ka jingai ya kabala pensyong rem nakasiti Shekinorom kalnong kebasaw rekod kebakat nrio. La pensyong norim ya kan kejikai nakasiti shekinorom kalnong kebasaw rekod kebakat nrio. Rom kalnong kebasaw rekod kebakat nrio kia tu. Kong namar kata kalong nakajingai bakan yo long dak jingai. Kenang bakata kejingkular kan yo long skemba. Hau tau sembai baro. Om tang hau ta hi ubana ka jong ka hukum. Henry hau taru uba naka jengek u Abraham. Ubalong ukpa jongi baro. Namar kata kalong naka jengek bakan yo long dah ka jengek. Kawai nak jengkeli bangi jio sngyo. Hakini kisengi. Kalong sakai bangadei banle knang bo blei un kun kuina sakai pat bangadei banle knang bo blei un sneu yek jing dua jonga ngala pediang yo Jesus Christ hak jing em jonga ngala pule tista yek tin bo blei ngala lek tista shek jing seng bat ngala ai re ka wei nak sipo sho trai hnrei u blei syam la jubab satya yek jing dua jonga sakai bangadei banle sakai bangadei banle dei hakane ke jingkeli kebakum kani ba usyong uthit jong ki jing baro usyong uthit jong ki jing baro kata kibriu kimyo ya kebakiku kimyo ya kebakiku kibriu kibakeli ya kejengkeli kebakum kane kadai kibriu kibalangat hak kata kejingriam le kata trap kebaong bau blei ujubab ya kejing duai jongi lane bau blei ukerku yangi kat bakum kijingle jongi kamlong satya kumta maka sitish kinorom kalong kebalai kedekot kebaat pra kasitish kinorom kalong kebalai dekot kebaat pra kong namar kata ngikut ni ano bapen kesan yo briu da ka jingek klem ki jingle ka hukum namar kata ngikut ni ano bapen kesan yo briu da ka jingek klem ki jingle ka hukum lapan kesan yo briu da ka jingek klem ki jingle ka hukum ka jing pen kesan ka dei sipenta jong ka jing pen em bat ka jing pen em ka dei ka bang yo da ka jingek bat hak jingai kidon ki jingker hak jingai kidon ki jingker kumta yo briu ne ka briu ya ki balapenem ka jingker khuru ka but nadin jongki bat kan lap yaki ka jingker khu ka but nadin jongki khun blei ke blap tiang yo Jesus Christ hak jingem ka jongki bat om tang bakabut ka jingker khui ki hnrei kan lapro yaki ong ka tin ka jong blei Deuteronomy kalong ba arfra kerkhot ka ba ar Deuteronomy kalong ba arfra kerkhot ka ba ar ke tu te kini jingker khu baro kin wan hame bat kin lap yame lada men sha skor ya ka tin utrai uba blei jonge hadin bang lap yang yo Jesus kamu no pen em jonge ka tin jong blei Epsos kalong ka barengkong kerkhot ka balai Epsos kalong ka barengkong kerkhot ka balai ya thuru kong no long balakerku yo blei bat ukpang Jesus Christ ubau trai jongi ubala kerku dak jing kerku
Bahkan zaman sim, baro ha ki jaka beneng, hau Chris. Long bala kerku ya blay baru pau Yesus Kristus. Uba utrai jungi. Ubala kerku yangi. Da ki jing kerku bakan zaman sim baro. Hai ha ki jaka beneng. Hau Kristus. Kini kita kat Bible. Kiat hu bau blay uladep kerku. Yaki kun jong blay. But don kam syu ba ndang kerkupat. Don kam ba ndang kerkupat yaki sahise. Kasyong mentah. Sahangi ban pentarikam. Yaki jingle jong ka jinge. Kenang baki so jong kata kejeng kerku. Bau belai uladap kerku. Yangi kin urlong hakne kepertai. Kaba ngiyui dagi keman. Kasyong mentah. Sahangi pan. Kumno bangin pentarikam. Ya kata kejing le jong kejing ngek. Kenang ba nginyo yak di so jong kejing kerku. Ha kejing im jungi. Ha kene keperhe. Namar kata ki beri ki badannya kejing sengau bau blay. Ukerku kat bakum kejing le jungi. Kide ki beri ki bampat so to. Siap hang kejing ade. Hapneng kejing ai bat kejing ngek. Habang kumta ngamut pat ban ong bahadin bau blay ula pendim yangi bangim don kam syu ban le yak kam ki babha ngam ong kumta ngidei ban tip yakani kowe bau blay usyam subha hakikam ki babha ki bangi le bat blay umdai tang bau syam subha ndrai uda borikot ru yak ta kam babha jongi baro bangile hakita ki book of record. Baryata ki kamba bha baro jeng ki khon jong play. Ubo record knang ba unyo ban ai nong. Lane unyo ban reward. Ya ki jingle jong ki khon jong play. Hakapor. Bakidang em hakanek patay. Labha lasneo. Kasi ba sino korin kalong kabasan karkat kabakandai. Ar korin san kandai. Petu kong kumno. Nabakum taru ngiyale ting no ban long ki ba pensobha u la ngisyong sa lane ngiyale nyo namar kadai ban penyeng yangi baro hakmat ka jingsyong bisaru Kris ba uwe pa uwe unyo priang halade ya kita ki ru balale hakamet jongu kat bakum kita ba ulale labha lasneo. Henre, habang nile yakikam babha. Ngimdei pat ban kmelenti. Ba daka jingmut ba ublay un kerhu yangi. Namar kita kikam kibabha kibang lale bat kibapen sobha yublay. Ngimdei ban don kata kajing kmelenti kibakum kata. Ngimdei ban kmelenti ba ublay habang ipan sobha yublay. Ba ublay un kerhu. Kam kiti jungi. Mar blay la dep kerku. La dep kerku yangi. Ngimdai ban kmelenti. Kumta. Mar kumbang laong. Ba blay ula dep kerku yangi nadu bangin la pdiang yo giskes hakajing yangi kumta ka ki kam babha baro ke bang ilale hadin ba blay la pan yangi kalang betek tang ba blay unyo body record hakta ki book of record kenang ba ing dalang. Klano na kertei bandang bang la yeng hakmat ka yeng bisa Kris. Kris un sa ai bai nong ni. Kat bakum kita ke jingle ke bangi le hak jing im jungi hak ne kertei. Kata ke de introduction jong ke jingi kai hak ne jan men. Ban snut ho ya ke jingya de hap deng ka jing ai bat ka jingye. Ngide ban snut ho shwa ya ke jingmot jong ka kentin jing ai bat ya ke jingmut jong ka kentin ka jing ni haban so thu shwa ya ke jingmut jong kini ki atli kentin ka jing ai bat ka jing ni maladang im so thu kamut ayu haba ong jing ai kamut ayu haba ong jing tamut bang dia keren ngini discuss kata ka jing dei hepran ka jing bat ka jing ai nginem poi se ngkong nya pechwa Pede bat kajing ai
Kajing ai kede kata ka bau blei ulai hangi. Wat la ngim don hok bangin yo ia kata. Kajing ai kede kata bau blei su ai yangi. Wat la da ngim don hok ban yo ia kata. Ban ainuksa. Ublei da kajing ai la map do iki pop jungi. Wat la ngim don hok bangin yo ia kajing map iki pop namar bangidon ya kajing long ban le pop. Namar bagi pop jongi la bon palat. Bat bang himla naladihi ban kela ke bamut kenang bang inem la su ban le pop. Kenta ngim dan hok ban yo kajing map Nane kata kajing ai kajing play. Lane kata kajing penim kajing map ni ki pop jongi da kajing kajing. Nakaktin jing ai ni soto baka jing ai kadai kebangi suyo klem da sudor ruem. Kajing kadai kebau blay su ni klem da sudor ruem. Kumta kajing kadai kebau blay hi u ai sobha hangi kibreo. Kajing ni makta kadai ka benta kamdai ka benta jungi kajing kadai ka benta kajing play. Habaya keren bat ngi kibri ba im ha keneka jutang bat mai ngilaban ong ba kajing ai kadai kata ka bau blay ulat dep bu baik bu renti nadu swa pan kha yangi sangane pathe kajing ai kadai ka bau blay ulat dep ai yangi nadu swa pan kha yangi sangane pathe ba kajing ai kadai ka benta kajing blay. Kadai kata kadai ka short description habis bat kajing ai. Ni pa kita sepang kajing ni. Kajing ai pat kadai kata kajing pentrekam. Ya kajing sania kabangidon hanore hano. Kajing ai kadai kata kabangi pentrekam. Ya kajing sania kabangidon hanore hano. Habangi ong kajing ai hau blay. Kadai kemut kajing penterikam ya kajing sania kabangidon hau blay bat hakaktin jongu. Ngilaban ong ru ba kajing kadai kata kajing penkok ngu jongi. Ya ka kabau blay uladep le nak menta jongi. Lingba kajing kajing blay. Kajing kadai kata kajing penkok ngu jongi. Ya ka kabau blay uladep le nak menta jongi lingba kajing jongu. Kumta kajing kadai kajing penkok ngu jongi ban le kad bakum kata kajing kajing blay. Dei tang lingba kajing pentrekam jongi ya kajing bang yo ya ki baro bau blay uladep bu tengkai nak menta jongi ha kata kajing kajing play. Habang ithe jing the ngiyo ya kajing long try. Halor kata kitiar ki bang ithe tatnda habang latsiu ya kepisah kepada kador jong kita kitiar. Ni haban siu sia kador ni tera ni sayo ya kajing long try. Sang salah ban ra sia pendon kam kan bangimon. Kum takap ya kepisah latep kum kata ka medium of exchange. Hak kecing yadi yat hit. Kapisa kadai ka medium of exchange. Hak kata kecing yadi yat hit. Te kum juru ka jingai. Kadai kata kabangi ai bujli syauble. Lanai kata ka spiritual medium of exchange. Kenang bangin yo physically ya ka kabau blay uladep ai hangi ha kaperthe kebakan zaman se. Kajinget kadai ka spiritual medium of exchange. Kenang bangin yo ya kita kitiar baro. Kenang bangin yo ya ki baro kibau blay uladep ai hangi ha kaperthe bakan zaman se. Kajing ai bau blay uladep ai hangi. Kala banlong
kajing penkia, kaspa, bakan jablay, kajing suk, kajing kemen, kapor halal de, bat kumta ter. Hak jing yadi ethin, bonsin ni ai shuai kepisa, nang ta ngi sayo ban long trai, halor ka kitiar bangilathin. Hanrei, hak baya day bat ublay pat, ngim day ban sotu bakla, bangi at shuai ka jinget jungi hau blay, bat ba ublay usa ai hangi, yaki ei keba ngidon kam, kam long setiak ta. Namaru blay uladep ai lupa, hangi, haka perthei kebakan jaman se, yaki ei baro keba mentoy, yaka jingem jongi, lengba ka jingai ka jong blay. Kumta da ka jinget bangi wanra ya kita ki badon bad bau blay uladep ai hangi haka perthei ke bakenja mesim kenang ban penurlong ya kita ki syakane ke perthei ke bangi daki kemat jongi ka jinget nyemar kata kadai ka benta jongi ki breu ka jinget kadai ka benta jongi ki breu nganong biang ka jing kadai ka benta jong blay bat ka jinget pat kadai ka benta jongi ki breu ka jing keli kalong hakana kurkom u blay u ai hangi ya ka jingai hakane ka patay kumnong yo ya ka jingai ka jong blay haka jing jongi hakane ka patay ka ktin jong blay ka station room kal nakbasan khot ka baar ka station room kal nakbasan khot ka baar ka yathu kaong no da uru ngilayo ya ka jing lamprang da kata ka jingai siapa kane ka jing ha ka bang yayeng bat ngisngau kemen ha ka jing kermen ya ka burom ublay dau nilayo ya ka jing lamprang da ka jinget siapa kane ka jing hakane ka khot ki kentin dau kamot dau Yesus Kristus kane ka khot kay thu ingi kadai itu ingi ba dei tang dau Yesus Kristus bangi ki breu ngiyo rung syak jengai dak jengai kene kamot ro bangi rung syak jengai dak jengai lengba u Yesus Kristus Yohanes kalnang bankong rekod kebakatnya Yohanes kalnang bankong rekod kebakatnya kaong nabaya ka hukum la ai dau Moses Henry ka jingai bat ka jing sisya kilawan dau Yesus Kristus. Ya ka hukum la ai dau Moses Henry ka jing bat ka jing sisya kilawan dau Yesus Kristus. Ublay namar kata. Ula pen urlong ya ka jing bakan ja hakane ka perthei lengba ka jing syayap jong Yesus Kristus halor ka ding pena tang lengba ka jing syayap jong Yesus Kristus halor ka ding pena kumta klem ka jing syayap jong Yesus Kristus halor ka ding pena enam don jing satya hakane ka perthei klem ka jing syayap jong pra jong Yesus Kristus halor ka ding pena men kemba arja snam mensua enam don jing satya hakane ka perthei kane kamot ba kajing kanum urlong satya hakane kapatay klem kajing syayap yung Jesus Christ yung tra yung Jesus Christ halor kading pena men kumba arjas nem siwa kenang bangin soto kamba siapang kajing ngan persyang banbu da kakentin kapla jong kajing the back of grace
hak jaka kekentin kajing ai e. Kapla jong kajing ai e. Hak jaka bangan ong kajing ai e. Kapla jong kajing ai e le ka back of grace. Kadai ka benta ka bakong santam e. Bau blay ulade penkre lupa. Lengba kajing syayap. Jong try jong Jesus Christ halor kating pena. Kumta kikular baro bau blay uladep kular haka kita parim. Ladep pendep lengba kajing syayap jong Jesus Christ halor kating pena. Bat menta yakini kajing kular baro bau blay uladep bu tingkai. Blay uladep bu tingkai bat hep ya kita baro hakapla jong kajing ai e. But ai nuksa. Kajing penim. Kabor halor usaitan bat kimen sim paman. Kajing ko jing kia. Kajing pen kia. Kaspa. Kaburam. Kajing suk. Kajing kemen. Kabor halor ade. Pat kajing ba baro. Kidei kie. Bau blay ulade penkre lupa. Nakamanta ki kun ki jong blay. Ki belapriang yo Jesus Christ haka jing em jong ki. Bat menta u blay ula botingkai. Yakini baro hakata kapla jong kajing ai e. The back of grace. Mentangan ya pe saya kajing ya de. Hapadang kajing ai e bat kajing ai. Ngilrep sotu kamot ayu kajing ai e. Ngilrep sotu kamot ayu kajing ai. Nginyapet. Sa kajing ya de. Hapadang kini atle. Kajing ai e bat kajing ai. Kaktin blay. Kachitish kdong rom kalong kaba a. Kanong kaba san kerkot kaba ar. Kachitish kdong rom. Kalong kaba san kerkot kaba ar kayatu. Kong no. Dauru. Ni layo. Ya kajing lamprang. Da kajing ai. Siapo kane kajing ai e. Dauru. Ni layo. Ya kajing lamprang. Da kajing ai. Siapo kane kajing ai e. Ngui kane kerikot. Don kajing yade. Hapdeng kajing ai bat kajing ai. Da kajing ai. How Jesus Christ. Ngirung siak kamera. Jong kajing ai. Kajong play. Klem kajing ai. How Jesus Christ. Enam don jing ai. Hak ni betai. Day tang da kajing ai. Pengyoban rung hak kamera jong kajing ai. Kajong play. Susu. Kajitish nong room. Kalong kabah nriu. Kalong kabah sao kerkot kabah kan riu. Kajitish nong room. Kalong kabah sao kerkot kabah kan riu kaong. Namar kata, kalong na kajing ai, bakan yo long da kajing ai. Kenang, ba kata kajing kular, kan long skem, ba hauta usembai baro, om tang hautahi, uba nakajong kahukum, henry hautaru, uba nakajing ai u Abraham, ubalong ukpa jongi baro. Kumta de tang da kajinget how Jesus Christ. Baki ki baro kinyo olong da kajing ai. Klem kajinget how Jesus Christ. Ki baro ki bada kajing ai kajing blay. Kinum urlong satya ha kajing im jongi ki kun kajing blay. Nangta Ephesus kalong kaba ar kedekot kaba pra. Ephesus kalong kaba ar kedekot kaba pra. Kong no. Namar dak jingai lapan pi. Dak jingai ken. Kataru om na hi kalong kajing ai uble. Dak jingai lapan pi. Dak jingai ken. Kataru om na hi kalong kajing ai uble. Nakini kirkot ngiyui bahabadon kajingai kadai bandon ru kajingai. Kajingai bat kajingai
Kede ki artli ki bakong san hak jing im jong ki khon jong blai. Kajing bat kajing kede ki bakong san tam hak jing im jong ki khon ki jong blai bat kini artli kede ban yai ringkat hak jing im jungi hak ne kapathe. Hak ne sonde bladem. Ngai jing tho hak ne screen TV screen. Kabaong grace is enough. Grace is enough. Tengah keli Syrian. Hato kan jing tho kalong biblical. Papli suraki. Smile. Ngong kamlong biblical. Markade banlong grace is enough through faith in Jesus Christ. Grace is enough through faith in Jesus Christ. Kadam kejing ruai mo grace. Grace is enough. Grace is enough for you hatarkom day ndrei ngan ong fi. Kalong tang siteng siliang. Grace is enough through faith in Jesus Christ. Kajingai bat kajingai. Kaya ringkat. Tangba kajing im. Jongi. Kade banlong. Hapreng kajingai bat kajingai. Kajing im jongi kamde banno siliang. Kata kajing im jongi kamde banno tang sekaliang jong kajingai lane kajing im jongi kamde banno tang sekaliang jong kajingai. Kajing im jongi kade banlong hapreng kajingai bat kajingai. Haba ngiong ba kajing im jongi kamde banno siliang. Kata kamu kajing im jongi kamde banno tang sekaliang jong kajingai. Kapamut ba nyum day ban nget ya ki bom don hakapla jong kajing ki jong play. Ban su ai nuksa. Ki baro ki balong pok. Kim don hak takapla jong kajing ki jong play. Kajing klim kam don hakapla kajing ki jong play. Kajing penyap breu kam don hakapla jong kajing ki jong play. Habangong kapop klim kamdon hakapla jong kajing ke jong blai kamut bau Yesus Kristus sem layap bagi khon jong blai kenia klim kat bagi mon hak jing im jong ki hak nek pathe kapop penyap breu kamdon hakapla jong kajing kene kamut bau Yesus Kristus sem layap bagi khon jong blai kin ya penyap breu kat bakimon hak jing im jong ki hak nek pathe. Kumta ngim day ban nget ya ki ba ngitip leng baka kten jong blai. Baki ta ki ba nginget kim don satya hak ta kapla jong ka jing jong blai. Kene kamut ru ba ngim day ban penkhia jubor. Sekaliang jong kajinget ya ki bom don hakapla jong kajingai ki jong blai. Larang inget ya ki bom don hakapla jong kajingai ki jong blai ngin persyang ban penkhia jubor. Da kajinget ki jong ngin de kabak klem mentoy bat seiso ruem. Nomor bang syunget jubor. Nomor blai syam labu ya ki hak takapla jong kajingai ki jong blai. Susung itip badon bon kijing ba. Bau blai ulat de bo tengkai. Hakapla jong kajingai nak banta ban ya ki khon ki jong blai. Hoi. Ngitip bakine ki don hakapla jong kajingai Henre. Ngide ban tipan. Bangin nem yo iya kini lemdangi penterikan ya kajinget jengi dau Yesus Kristus botrai jengi habang yong aba ngong ta kamut ba
ngim dei ban pen kia jubor sakaliang jong ka jingai haba ngim ngai pat how Jesus Christ ubabat ya ka pla jong ka jingai kare kamot ro bang itip bak jing bai jing bha baro ublei ula de botin kai hak ta ka pla jong ka jingai hanre ngim ngai pat how Jesus Christ ubalong ka telong jong ka jingai ubalong utrai jong ka jingai ubalong kenrat jong ka jingai tangba nginget bakla baka jingai kan wan hi haka jingim ki beriu klamu Jesus Christ klamu Jesus Christ ka jing kme lenti baka jingai kan wan hi haka jingim ka jong beriu kalong kumbapan kia jebor ya ka jingai bat kanum say so ru nambar bangim ngai bau Jesus Christ ulong katelong jong kajing ai bansu ai nuksa kidon ki balang ki ba ai hikai balada ki breu ki don ha ka balang jong ki bawat lara ki le popru kamper mar bak kajing ai ki jong play kalong ka bakarau haduk kata-kata bawat lada lepop patwat lada klem kela ke bamut ru ki breu kin lek beneng ndah pakila klat no nak play ke bamut ru pada ka jing ke jong play dak jing krau jong kata ka jing ke jong play ki breu kin lek beneng klem ku Jesus Christ kata ke de ke jing jong ki palang pakum kita kumta dei nak ni ka dau basami bun kinyam Krista kibasyannya hak tak kejing krau jong kejing aye kejong play bakin poi sabneng dak baketat ya Jesus Christ kemutrai pat unopan em jongki kinyam Krista bakan thop ya kinyam Jehovah Witness bakan thop ya kinyam Mormon Unitarian bat kuwe pat kim ngay about Jesus Christ they play jingai balapan imiki dak jing krau jong ka jing jong play kata kade ka jing kai pakla kapakila supen penok siliang bak yak jing im jong ki la penok siliang tang sakaliang jong ka jing ai kumta haka jingai jongki kibriu kimot bau blay ulat tingkai ro haka pla jong ka jinga ya ka pop bakino kibriu ki ba pop ki ba klem priang bat nge how Jesus Christ kinyo ya ka jing pen em bat bakin lek beneng endah ba kila klat no nak nek percaya renganong ipi kam long satya kumta kapop kam don satya hakpla jong kajing ai Marcos kalong kebakat we kedekot keba arsau Marcos kalong bakat we kedekot keba arsau kaong namar kata ngaong hapi baki ki baro kat kiba pipan haba pikir pahat tongek ba pipdiang ya kita tepin sayo ngaong hapi baki ki baro baki ki baro kat kiba pipan haba pikir pahat tongek ba pipdiang ya kita tepin sayo Bun ki beriu ki pendan kam bakla ya kini kedekot Bible. Marcos katway arsa. Kejikli kalong. Bahabangi pan na uble. Ya ki ki bamdan hakapla jong kejingay Hatongin yo kita. Hatongin yo kita. Kajubab kalong nginum yo. Kumno blay un ay kata ka bamdon hakapla jong kajingay
ban su ai nuk sa matrai baro ni pi kan mau yu Kenneth Copeland jong kari Amerika wei ni brio jong play teledan ko ka brio ka bakwa ban ya tho syong kurim bat u Kenneth Copeland kum tak kala duai cur hau play baka Gloria katanga jong Kenneth Copeland kan yap no dak bakam keti jong play Marcos kalang bakat we kot ka barsa ka baong pakai ke barokat ka pipan haba pikir patong ngai pa pipriang dia kata te pin sayo Henry ka jing angnut jong ka klem urlong satya piti balai namar ka pop penyabrio bat ka pop klem kim dan satya hak pla jong ka jing ai Suam perkut no iknika jing kai hakne janmet ngan pen kan mau biang ba jing ker khu ble ba jing ba baro ba ble ula debut tingkai ba ble la ai hak jing em jong a pa jong pi ble ula but kai ta baro hak pla jong ka jing ai kenapan ai ya kita baro ke belap deng bat nget yo Jesus Christ bau day uno penim jong kibri baro hak perthe ublay uladep ai hangi yakini ki e baro badan hak pla jong ka jingai hanre ngiopat yakini ki e baro da ka jingai how Jesus Christ ubadai utelang lane ubapat yak tak pla jong ka jing ai kum ta klam ka jing ai how Jesus Christ nginem la ban yo ya ki e baro ba ble la de ai hangi da ka jing ai bat ka jing ai kide ban ya ringkat kenang bangin yo ya kita ki e baro ba ble la de bu tengkai nam ta jungi hak ta kapla jong ka jing ai Kenang bangin poi siya katong. Ngide ban ya da kalenti kabahapdeng ka jingay bat ka jingay. Ngide ban ya hak mat ya da kalenti kabalong hapdeng ka jingay bat ka jingay. Ngina hap ban adjust yo steering jong ka jingay jongi ni hapan adjust yo steering jong ka jingay jongi kenang bangin peniat ya kali jong ka jing im jongi hakalenti hapreng ka jing ai bat ka jingay bat ka jingay lada ka kali jong ka jing im jongi kano syariat jong ka jing ai nginempoi satya siya katong jong ka jing im jongi kat kum kamon ka jong play kumjuro lada ka kali jong ka jing im jongi kano siya ka riat jong ka jing taro nginempoi siya katong jong ka jing im ka jongi kat kum kamon ka jong play kane kamot bangim day ban ngej jubor ban yo ya ki e baro bau play shem labu hak tak pla jong ka jingai batro bangim day ban ko namar pa kata kecing jong play ka krau hadu kata balada klem ka jing net ho Jesus Christ ro yo ya ki bau play lo de pot kai hapo ka pla jong ka jing Henry ngin yo ya ka jing pa baro bau play lo de pot kai hapo ka pla jong ka jing tang lengba ka jing net how Jesus Christ bapat ya ka pla jong ka jing
Nanta keburam ke jeng belai. Amin.